Kubor nakaslem jong unongsan hima. Nakadaw ka jingbom yo tulop nado ubanay no pra menshim snem. Palat san spaangut kinong tre jong ka Gentia Hills Autonomous District Council hapo kalama jong ka GHADC Staff Association kila penlong daga jingya ki ka bajay-jay daga basyongkalan mengor haplau ka office terekam jong ka GHADC kabadan hanong pa Joai minta ka sengi ka sautrik urisau arajar arpulai hagani ka jingya ki la sakhi bagi nong tre ke GHADC kila rakru ya ki jingtho haki plakat bandawa ya ka hok ki ba khlem yo tulop shu menta da ki benai bat ki wei de ki jingtho u president jong ka GHADC Staff Association upa Johnson Portman habaya keren bat kila pathai khubor ulaong ka jingshong kalan mengor jong ki kam dai baki persya ya ka sarkar Henry ka longkum ka dak ban penpau yala ka jing du kamen sim hador ka jing bom yo tulop menta la shi phau benai kinthi nado ubnai no pra ar hajar ar pu ar ula ongru ha ka bidei bat ki jing don kam gi bakirke kum ha ka pang ka shitom ki nong tre jong ka GHADC ki hab ban kit da karam ne ki parlok parajor ki para marjan ki bahayeng hasem bat donru ki bahab ban shim da karam na ki rew shimet namar baki bang kim asyu ka jing shanya ayaki namar baki klem yo tulap menta baki bon banai Kumbaga laong naduk meneh si beta kita ki media kila awan kila dep ban interview ini ya kejing ya lum lembung jong yang ne kala dep ban jubab bat hak khmat jong pir ka ju kejing jubab dengan ai kejing ya lum lembung jong gi hang ne hi kalong ban penpau ya kejing susi jongi siak sarkar babale kam pelai lut ya ka dius ka jongi Yak pun visible. Hak juk ke por. Kenang bangin la banjok tulop regularly. Bat bangin om suffer. Hak abayade bat ki jingdon kam jongi kum ki staff. Bat kum ki nom tre jong ka council. Hak abayade bat ki jing siu. Haba pai saka riar 100%. 4 yok jing si wei hakabaya dei bat katolop wat usnem berim ru 4 like katolop kebenar sak jongi hausnem arjar arfu ar kolong nadu disembar dang sak usnem arjar arfu ar bat unu usnem arjar arfu lai ngatrai pila askau tu ba nyimpat yok pediang wat tang sipnai de hakajing yedei bat ke area sin balak du ya kene ke area revise pay jong ka 5th pay commission dengan try pila skau tu baga di eru ngipat yo ki increment kita ba pending ki bang impat yo pediang haduk entah ni te ngimdei gino yele persyak sarkar hendrei ni dei tangkum kisakri sarkar bat hakabaya dei bat kata ka jingkli jau fikong nilak kumno ni longken kum kita ki briu ki berap ram hakil yang baro sisin balado ya ke pisah kamut ke jingim pilas koto la ring sedot ni longkum kita ki berap ram hakil yang baru. Henry, hak jingnya deh hibat kata, nila perkhat hi,
dah kawai ke sur bangin ya lembum kum de am ban yelek sarkar henrai ban penskau ban longkum ke siti sa ke sarkar ba ke skau ha ban bu tengsyu ya ke ba ke sarkar ka de ban siu ya ke dius ke jangi ke skau ha ban penkloi siu bat skau ha sarkar na apil hakmat jongpi ban siu shisin siu kat badan ke pisa ke jong ke council namar lada ke sarkar kan siu kum ke installment kan ni ke jingdu tolap ke jongi kan yai pete bat ngamdon jikirmen hiru ba ngin light ka sarkar ke light ram nanyi kinong tre jong bat dei namar kata gadau ni kum kinong tre jong council hi ngila raya kan ke jinglung lembung hangne balong kum ke first step ke siti ban ais ke sarkar bagi sarkar kan ngau ha ban siu dep no ya karam ke jong ngiru ngin light na kata ke jing sya aram bat ha ke jing deh ke bat ke jing jong ngam ne kalong ke first step lada ke sarkar ka kadang ngap menti yingi kidon kisin jam ki bangin seperkat balek kumnu ha ka baya dei bat kan ke jing keruk ke jong bat lada dawahi kum kinong tre jong ke council lada dawahai ka poringi bangin lum wat ya baru upai nong sang sinong jong ki khon kari jantia ni hapan le ya kata ban apil sia ki klik nong sunsar kirang ba sinong ki secretary sinong na barok saudang kari lum jantia ngin khot ngin wer ban yeng hakawe ka surbat hakajuk hakawe ka norim ban penpau ba sia ka sarkar ba skobha siu ya ka bailong jong kini nong tre jong ke council jongi namar ni tips kem ba ka council ke jongi ka autonomous body ke jongi kadai kasti ba jong ke jaj beriu kum kirit pai kane kadai kasti ba jong ke jaj beriu jongi bat ha kita ka surngin kerpat ya ki nong song sinong kin skobha ban yarap lem yingi ha ka ban lek ban kerpat ya ke sarkar bagan siudep ya karam ke kabadai kebentar jong yes kau hasil bu hakmat lada kane kajing sedang jongi menta kam seiso nabi ka sarkar mekhalia nadu arjar khat phra kumta ter kalatif lepaya kajing kaba ni kinong tre jong council iman halor kata gadau kenang ba kanum jia kanu kapas kusi ya ka jingim ke jongi kinong trehang skau bha sarkar penkloi ka jingsiu ya ka bainong ke jongi kenang ba ki jing tre kam jong ka district council kinam long ki bat ko kane kadai ko khubor ka banga kwa ban pasyat lengba jong phi sia ka sarkar kublai sipun kong ya kata jingkeli jong phi kalong ko bas ngau tenat hadu kata hoi nyimla ban len ya ka jing sia ba ha ka khanru tri o deputy chief minister badon borom jongi mas nyau halang dhar ulawan dalade ban jugo ya ka office bat ya ka jing he jongi kinong tre hang ne yedap lagi jing ko komen ha ka to kuski halor ke jing kren bat ka asuran ke ba deputy chief minister badon borom jongi mas nyau halang dhar ilak asur ingi ha ka to kuski ilak kular ba in yarap ban pendep ya ka dius ke jongi kum u sarkar ula ai ke jingkular ban ai kita ketimun ketidiang ban siudep no ya ka dius ke bangsa ke jongi ha ka sarkar hendrei kumba ula kular hi ha ka tiyau banungkong jong September arjar ar bulai ngelayu iba kamchem la ulo hendrei wal la kamchem ulo ngidang bu ke jingkerpat sengau bahasa ha no bat pendep no ya kita jingkular ke pila bu men ha ka khandru tri ujun arjar ar bulai hakmat
ki officer jong ka council bat hakamat ki MDC jong harilum jain tiahi barok kowe kajing mlak ban yai lai ya kajing klem ka pisa kambut kajing kala sertap lepa bat halor kita kajing kumba pilong menne kumnu ngibu skul kun klem ka pisa balik tang balik chau skul kun ro kala bu jing lepa naduk ke baik kali naduk ke baik sweet me kreatif lepa ya kajing jongi ka baye dei bat kata kajing bu skul kun baru ia ang sesor ban bu skul kun namar kum bapau bat kat kum kajing sisyahi ki kena skul ki bawan rasor senong kendong ki long ki ba kam tibit ban ya ki kena skul ki ba mi nasionong hasionong Henry hakajing ya dehi bat kane ka krisis ka bangila amat mentah kala bu kajing ka ba khau tamingi ba nyihap ban yale sistem ban pendep tang ya ka kus jong ka tu ka sartifikat hagajaka nyidon kijing angnut ban penkiu gi kon ban phas kul gi kon ni sesor kumba ju le man hagi tu islam ki bala adep bat kumba ki ni gi paralok ki parabriu ki abe sakata ka thong ban yo kajing nang kajing start ka ba khamba henre nyi pat de ki nong tre jong ka council ngila do ya ni sule kai long ku balik kai kun le jong ban paspor kat sabajan sebala kata ka de jing sisya henre hakabe de bat ka hospital kajing pang kajing sistem omdon bakwa ban siap khamkha baru ikwa ya kajing kot kajing siap bat omdon full stop bala ban ong tok up la syai ngin pang dan nilai sisingin pang ya mentah 4 dan kaman pang namar bamdon pisah ya kata ngimla ban bu full stop te hak ingin debat ka pang ka sitom balik ke syaki hospital ki paper ban yo ke jing sumar ko bah ngihap kin man simram kat na bajan balap ka ba kham kloi ini da ka ba lek syaki badon galat ki balong ki riu simen ki badang la ban yerap ini hak kordit kabakhat do de tang ini kintin ki bangadon ban pasat ipi halor kata ka jingkeli kumba pe labu ina nakwa ban ai ka jing tip sapi ki media ba wat ka bang rukam don jing sini asu ini mentah ini le gumno ka bang ka ong ye ki distrik council m nimla shu bat i secretary jongi hangne ibade ban yerap ini imnut su bansu declare ya kita ki dokumen sekejong ni ba bangkan sio bahan airam ni kamnut su ke sekretari imnut su sekretari ta tengin siele nang isu sa umdum bat ka khadu khatwai ka tahi ka de ka final ke jongi ka last chance ke jongi ban su panram ni ki rusmet that's all ngon option su da kumbai kumba kata ka de kejing ke jongi kum ki nong tre jong ka council kali ki pas no nak sudah ba pibuk hoi kalong kejing sisa haga tu las kato kejing ki ba khadu ko jongi kalawan ka pressure ni ki bor ki bahalor mi ki hapan panmap andang ila syong besar bahaya kato ya kejing jing penbor ki bahalor ini ban panmap dah ka balengi hapan panmap nyihapan pamnap namar keasuran ke jong kita hagitu gipor keasuran ke jong kalong ke bebas bah bat ngili iro ya gidak kisin kumbalak pau marsin lak life of sun keluar tengka lak pelai mardor ke pisah oh ngidak ke dokumen toh nyi ke barit beria nyihapan pamnap hagi bor ke bahalor ha kata kanong rim nyihapan pamnap namar ngidon ke jingat ke bas kem kirang ba tip khambaban ini kena bat hakaju ka por banting ki bangi panmap ni klemting ndre ni burom na mar kila asyor ni bakin siu ya barok ka bainong ka jang bat dina ka ta ka da ko bangak kloy ban panmap ndre endang ila shemba kane ka jingkular ka jong ki kalong ka biskular tang dep kam siso ila sedang bani syong perkhat da ka wepat
ban sim kilat kelenti hakano ko dur bangin le bat menta kene ke jing yelum lembung jongi kede banang ne skmat wat penbor syu ini de KBGR lada fiskau dei ban penduk pendam ya ke jing dawa ke jongi halor ko hok ke jongi hi le ko sarkar ke ba pibon ban pisto mi pila ban le namar ngilong ki berit pilong ki ba halor lada fiskau dan hok hi ban pisto mi bangi dawa ya la ke jong ko bainong pila ban le ya kata da ke buburom nga kerpat yo chief minister budon burom jongi konrat sama swha bat la ke kularsa pila kular ini ban pelai lut ya ke pisah ka to ko por nrei haduk menta kampat syam la jai bat hakane ke khlimat ngabuk ke jing kerpat yo dip yo chief minister budon burom jongi swha sar pelai no ya ke dius ke jong ke office ke jong ke jhat Janjai Hills Autonomous District Council. Sekarang sar pelai no. Sarkar MDA, please pay our dues. That's all. I have no news. Palat banyak kan. Sekarang, I know. Kabah kejong. Ina kepur ni cek. Ya kenduk ya secretary jongi. Balong ikli jong office. Ban pensngo madam. Ke ke beje yi kumne bat lano ngin sayok lut ya ke bainong ke jong ya kata ngi sai le cek sekretari ban pensngo namar ke sekretari ke de ofsar bakri du jong ni cek pensngo ya kata lano ngin yo henre lemba ke sekretari ngatharai ngin skem hi ni tin skem hi ba usiam latip bagila ngila pensngo ya kata ke jing kan jong Henry, Kim Siam lakot ini banyak keren ia halor kata. Bar haduk menta menderu kampat don ini kejing keren. Nin ap kejubab halor kene kejing kerpat jong ila ka sarkar ke yok sngeu nem. Ya kene kejing ut jing nam ke jong. Lada ke sarkar halor kene ke message ke bangila pha menta. Kadang ngap keluit ini. Nin sa sim laki bai pat sinjam. Kumbang lo ong ipi nuduk mana? Nuduk pas dang gajing ya keren juga.